Kuliah perlu bro sisian ngapedang subhai pi shikani ke video ani channel ke jonga. Ngerti jonga di Ferdinand Rani bang jule ini video man lakasengi haka lor coronavirus bang ai pi mentang sengi ya ke report ke ba arpun riu terik kan hadu arpun riu terik jong mentang sengi benai balai arjar arpo ban mentang di live steng no pai sengi bagini di report ki ba kan hadu kani khlimat ki bang ala banyo na keleng ke pertai bat kumjuru na keleng ke India. Tika hadu mentakat kung WHO kajing palaj pai ba WHO kalong ba ibri blayo ni jing pang kilakot ika saulak kanriu hajar riu pa prapun riu ngot blayo ini jing pang saulak kanriu hajar riu pa prapun riu ngot bat ki blaklar kila poi ka khalpra hajar sans pa prapun laingot di sispa khandai pun riu tuli ki di gla sakta huni kunyang jing pang bat nalor nang ta ke India menta kala poi yak ka jingpang ibri blayo pang India menta kalapai yak han rius pa sau pho khandai ngut ti rius pa sau khandai ngut bat khalai ngut na pedeng joki ki bala khalat no ti bat sau phulai ngut sau phulai ngut na kita ba pangru ki layo ban ki la shak discharge ba ki la jam ki la koi ki la poi shi nakadaw kumbang ong mdei ba yo ito dawai ban penjam ki hendai nakadaw ka jing bikilalap ya uni jingpang hapor badang sedang bilayo ban tem no balayo ban tela kam no sha bakan khijur na ta kada bilayo ban phaj li kisam ti kani ka wei ngakwa ban ong inam ta ki porlok jongi ki baju million ban pej ban wat benia halor ni ka jinglong jama jikuni kunyang jingpang la philatip ka bhae ban phimpatip ngakwa ban pentip speak ni ka wei ba kadan ka wei ka site ka bala pelaj ka bing.com/covid na philaj hakani ka site phinlap iti real time ki report bagi jing pentip ki ba shan ki ba pinyo lingba ka online phila ban kin IP tip phila ban ni nem tip nang tu ni but phila ban i ya ka perthai baro ka wei ki jakai ba fer bat ka phiklik hi we ni ta ki jing ai dak jong ki kat kong website phila ban i kat no number mo ki la ban ka phila ban i kat no number hai ni kan ni we ki snong kan ni ka we ki jala ba kita ter ngarok las dang payong khli tamne le macapatai pi alor katamo ka khamsibet ta kani website kan IP ya ka ya kita number ki basan bar ka kwa ba phiru pin ba pin le pi kwa gi jing tip ki ba bania bar ki balong hasan menta hi le chi ni website kan IP kini ki number ki ba kebajakan hadu kani khlimat ba hadu kani khlimat nakani ka website kalapoi ka saulak nyopuar hajar ne haka website jongka WHO kapoi saulak kharriu hajar rekat kum kani pan kadi saulak nyopuar hajar lai phungut baling apni kini artli hot kandan ki jingi pher hangi hantai nomor ba kum ka WHO bat kiwi ki gidan ki website ru kala ban kham suki ha ban update ma ban ai ti jing ken ha ki website ki jongki henre kani wi ni ti website ka ba ai ya phi ti number hot ka ba phi ba phin page ka we na ko website ru ban page renti ba phin tip ki jong jingman ka patik na ba shai lor jong niu khanya jingpang mo ti to nalor nang ta ha po India ko mga batay phi mane kila don rius pa saw khandai ngut tin rius pa arngut nang ta gi ginong India bat saw hunyongut ki dai ki banabari ta nalon ta sau phulai ngut dapdeng jongki ki bala yo ban mi no bala yo ban phashing begini yo phashing ki degi hoi kumbang ju batai kamde na ka baki la yo utau dawai henrei kade na mar bala yo ban temno ya tau jingpang haswa bun khijur but hakaleng selak perthai kalapoi ka silak khasawajar news pa khalai ngut ki brio ki bala yo kot noni jingpang mo nakadaw ba marias dang kila yo ban temno ban tiala kamno ni jingpang kham pat yo ban jur kila yo ban tiala kamno bat ki brio kila yo ban shi bri kila kham stom jur hakadu ni khlimat kila pai ki don menta kuma ar huwe hajar ars pa khandai phunyongut ar huwe hajar ars pa khandai phunyongut ki badan hata critical situation ni kam ka ba kajing stom ka ba jur ka kham jur noni jingpang ti lanyang ta kapang ko ban ya sama pimtar kolong ko mangitip ka ladon ka kes hapo Mizoram bat hapo Manipur ti yamentahi hapo North East kirang dai tangkini gi artli gi jela ki ba hangni po kat than chade la mingi ki jongi tangkini artli jela ki ba yo uni ujingpang bat hapo Mizoram udi utawi u pasta ba
bo udang wan pan po Amsterdam but laingut na bat lem badu laingut bahian jong uru kila yo ke jing sumar mentah hapo Zoram Medical College hang ti hapo Mizoram hapo Mizoram ke jela Mizoram but ke Mizoram kala le ru kala pha ru sakomba khasan li ki sampel ban test ya kini ki ba ini ki bri ki dan ulai kendu marmet bat kini ki ba yo pang ti nalor nata ke kiwi pat ki jela hakal not is kati than chete la mengi badan ba yo ti ina nga ko ban chu batai pi ya kani ka jinglong jingman jo kasin beneng ya menta ngaro jing sana lu menen ngala sedang man yo bayong kli bat mentang song hangi marwei ngai le ban ya dai la di na ki bahi ngasem na ki para jonga but ngahaban song kani ka jaka ka mga song sing sa ka kham jangai ka kham paji na ka ying sa ka jonga but ngam ban sing haban penan kam na ka jan haban penan kam di kiwi ki lat bangan la ban pelai la dia na ka jing ebet bat ki para bagi bahi ngasem ti nga kwa phi pen sim khya nga li kani na mar bang su thu ba kam long bangan chim sting ti nga haban sim khya la ka jong ka met ka phat bat ru i kiwi banga ga li shiyeng Mariarong ngayeng ngayle ban sat chwa khti dak sabon ne dak hanwas dak bang ngayo nantakan asutu ngala adap stat ikti nang tang ngasabam ngasadi bat la khathia kadam kini yu kam gi bang le ngahaban le jungai na ying khnang ba ka habang jorho ne ngasenria nang kanu ru nakadaw jani kijing bayong khli ga jonga kanum kta ye kita ki bahayeng ki jonga ngamti pen ke jingpang kalau kumno ngahap bandri bandai la dia shwa pen kriya shwa la dia mata sipor ini jakai ba red ngadon tang marwe yang ni bat ngaso ka kadai ke jingdon kam mdei tang ya ndai ya ki babon la repidan ki nukum kini ki jingpang mo ti le e kani subashim ki jingkit kli hala dia bat hala ki yang kesam ti kini ki ki khubor bat ki report ki baret kan hadu ni kapor mata la lai shiteng mata dik lai shiteng jong ni no phai singi ngadi Ferdinand Rani sisien kublai shibul